Mapdiang sengupai pi baro ki bebe ya Kamighalaya Cuisine Channel. Ko parlok mentasi ngarone e ben share pi bat kata kadai ka video kuno ba pila ban share ya ka ghi haying la de hot bun apdang jugi ngi jutet bat ngi ju kwa borobor men punan kami ka ghi ha ka jing share jugi ngakan ma ka por bangana khna nga ju smart ha ban ba me ka ghi ban khle ka ghi ha ka ja ba khloi rangkat bat kam lo khan dian tak kata hanrei ladang ishat ata ha ka style Punjabi ro ki jupundan kami ka ghi bat hayi ro ngi jupundan kami ya ka ghi ha ka por bangi ishat teng ladang yo order ladang yo ki order ba pher kham tam ha ka por bangi ishat ka pulau lane ngi ishat ka chicken biryani ngi jupundan kami ya ka ghi bat pitip kito ki ghi ki bangi yo na kadukan ki rem ha tak kata hanre phimyo hiro ya ka ghi ka ba pure hanre bun sen lada pithet pio be ki ghi ki ba ki khle kimlong original hanre mata ka sngi ngan sabata ye phi kumno phila ban shet ya ka ghi hayin la de bat kalong ka basuk ha phi shu de ban penlang barbor ka malai bat anda ka malai kala lang man kasngi hakapor ba piyo ikadut pide bin penja batanda kala peja pide bin penlang ya kamalai ha ukiu ba pila bantap scam nangta de ban buah pok ka fridge lada pi shet ka ghi ha ka por liur lani ha ka por shet te kan jenjar bha ba pin penlang ki ghi da kita yau kala ban smaru kata kamalai nakani ka daw lada pi shet ya ka ghi lada pi ko penlang ka ghi ngamut ong kata lada pi penlang ka ghi borobor pi deban penlang ha okhiu nang ta setep ha ka fridge te ya ka ni ka jingshet ime in sa hikai namar inang ha ban shet ka ghi ngapat pitip nga shet kencing ha ban di ya ka dut hanre ke jingbam te nga bam ban kata ya ki khiu ki ba la shed da kadut ro ngam ju kham stanat ban kata mo ki khiudut ro ngam da kham shud hiro wala kata ro ngan sa batai phi kumno ba phila ban shed ya ka ghi te ime insa de I nong shed bat ngan sa batai ngakan ban ba kane ka video kan a jing men to ye phi we pe we bat kham tam la da phi thu ki ba ying ba sam jok phi la ne ki parlok jok phi ki ba don ya ka dot ki badonya ka masi te sngobha ban share ka ni ka video bapli mo ki trishtom ha re kim nang ban penlang ka malai ban share ka ghi te lada ki di ka ghi ka ba ki share ka ram ha namar tang shi pawa ka ghi ro ka ba original teng kala ban poi haro shi hajar tangka te ki ghi ki ba ngila penlang shi bun ha ying kita ki ghi ki la ban chongdor kum ba phra hajar e New hajar ne pra hajar tangka namar ki ghi ki long ki ba ram ha kham tam le ka ghi ka ba shet hi ka long ka bo original te ngan sa pen I ya ka video no te menta ngan sa pen I no kumno ba phila ban khre lada phi ko ban shet ka ghi wadum kret ban pet ma sa subscribe ro ko parlok phi shei bam ne me ka ghi ngi hi yeng te ngi smart bha ban dan kam ya kane ka ghi ha ka jing shet te menta ka sngi ime in sa pen I kumno ban shet ya ka ningkong anda phila de penthnam ya ka dot bat anda kala pcha pnyu I ki malai ki la lang te phide ban khat ya baro kine ki malai bat phide ban penlang ha ka bol lani ha kano ka container ka ba phila ban tap scam nangta de ban thap no ha po fridge Deben thap po fridge knang ba phila ban penlang kham bon bat kan on man ka por ba phi shet ya ka dot phi deben penlang ya ka malai hado ba kan da bon kane ka de ka malai ha ka ba ngila penlang da ki lai ta yo ha man ka por ba ngi shet ya ka dot ngi ju penlang bor ya ka malai nang ta ngi thap be ha po ka fridge te menta ka sngi ime in sa pen I kumno ban shna ya ka ghi
da kane kamalai kabangi penlang. POE ba I king ya kane kamalai da kakti isu penki malu mala. Ile kumne knang ba kamalai bat ka kabami na kamalai kanlong lakajong. Sash pangan sa pen ya ka video ka bangaring kam sajan bat pinsaya sngew ba kala asawa ko masawakti ini. Hilai hangne ba ime iknyot lut ya barok ki ki badan hakane kamalai. Ila knyot ya barok ki malai nang tai la penlang hau karai. Ya kane de ban shat nok mentang. De ban ken mau barabor lada pi shat ya kane kamalai pi de ban penhe bha ya ka gas. Mentahi sa shipang pensio ba kane kamalai kan sa kelagi POE ba ka umpenyang kala sedang ban mi na kamalai. Hilai ba kala tnam te nga kerpat ye phi wadam skip ye kane ka video namar kane ka de ka por ka bakar pang bha ha ka ba phin satip kumno ba phila ban yo ya ka ghi. Menta kumni hi shipang phin sayo ba ka ghi bat kamalai ka ba dan kam shu kan sapra la ka jong. Ki malai ki ba kelagi kin sa sakot hatrai jong karai nang tapat ka ghi kan sa per nalor hin sayo hi sa shpang kumno ka kaladur. Liu bakal sedang ing na try te hakapor ba pisnai ka ghi pidiban up hadu ba kan sa ing kumde ban pen ing palat hanre de benang ban antat anda na try kala sedang ing khong bat nang nengro kala thnam bha kala mi bha kine ki bubbles kala mi bha kane ka balloon kata kambot ka ghi jong phi kala sedang long basa shpang kumne hi ngan sa panlip no ya ka gas. Kane ka benta ka bala ingkhong kade kamalai ka ba kamla shu ban kala ha ka ghi hanre kane ka banalor pat kade ka ghi. Ko parlok ngada kerpat shisha ye phi ba pin share ye kane ka video khamtam ye kitu ki breu ki bari masi ki badon ye ka dot hanre bapli kim nang ban shet ye ka ghi
te kila ban im jak po da kaba snai ka ghi piru pila ban persang ban shet lane pila ban persang ban snai ka ni ka ghi namar ka long shisha ka babang bat ka ba pure hadu kata chisin ba ka ghi kala sedang ing na try kane kamalai kala sedang ing kumne kala sedang sau te pide ban penlip no handai phim de ban penlip kerki ru handai de ban antat kumba ngala pedi ha ka video da pi pen ing khong palat ru kan saklak thang te lada ka thang te wadum keno ya ngamo te la de hi ka por ban penlip no ya ka gas ha kane ka por ngala pendon kam da ka syakani kenang ba ki tu ki ba ing khong ki nom hab hapo kane ka kiu ka banga pediang ale ngan pedino ka karai ka babhabriu bhadei kane kadei ka malai ka bala ing khong kato ka benta ka bam kelashu ha ka ghi pide ban ap hadu ba kan kela kumne nangta pide ban jerno ya ka ghi ngasu pen ikai itu kiu bemene namar kenang ba pindup nang ban antar ba hakano ka por ba pide penlip ya ka gas de ban ap hadu bakanda peja anda kala peja pide ban thekno haka bitor kane pat kade ka ghi ka barem nama umdon shu ka caka ban the na kane ka daw la shu penlang ha kane ka bitor barem kaghi anda ka peja kan salong kumne kane kadei ka bitor ka barim ka ba email la dep shet menchua kane pat kadei kaghi na ka ba ngilayo hakapor ba email la shet menne ngilayo hado lai bitor kine pat kidei ki barim ko par lok wanum klat ban share de kane ka video mo ko blai shibon